Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen Khunlung ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen Khunlung ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen Khunlung ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ka liang ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la kut na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah bynben hapoh Pontius Pilatus, la sngewrna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasoh ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingblei ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka baroh bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jingpynpaw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka umpohliew bakyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei kaba long ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka ktur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba mih na ka tingmong ka Dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud Jisu bad ka jingïaseng khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba pynmong hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha ka mier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingïaseng. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka jingthngan ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka jingjathai kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingïaseng jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tui na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingïaseng ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tui na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingïaseng ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tui na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingïaseng ïa ngi. Nga shaniah ha me. Loving Eucharistic Jesus, at this hour of mercy, we come before you. We stand before you. We seek your blessings upon us. Lord Jesus, you are a God who is merciful. You are the healer. You are a mighty healer. Here we are, Lord Jesus, with all our sinfulness. Forgive our sins, Lord. Forgive all our faults and offenses. Wash and purify us, cleanse us with your precious blood. By the blood that gushed forth from your heart, Lord Jesus, sanctify us, cleanse us from the head to the sole of the feet, Lord Jesus. Jesus, Lord, look down mercifully upon all those who are suffering with different types of sicknesses, and all the people, those who are lying in the hospital, those who are unable to receive the medical treatment, those who are suffering with different types of sicknesses unable to diagnose by the doctors. Lord Jesus, you know them through and through. You know all their pain, you know all their suffering. Jesus, Lord, bless them at this moment, heal them at this moment, touch them, Lord Jesus, at this moment. Let the power of your healing flow from this blessed sacrament. Let the power of your deliverance flow from this blessed sacrament, so that may all who participate in this live and all those who will be watching later. May they experience your mighty healing. May they experience your mighty deliverance. And may they experience your mighty blessings, Lord Jesus. Bless them, Lord Jesus. Touch them, Lord Jesus. Heal them, Lord Jesus, through the anointing power of your holy word, by the power of your holy name, through the power of your holy sacrament, through the powerful intercession of your beloved mother, Lord Jesus. Touch them, Lord Jesus, at this moment. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, let your mercy and let your healing flow upon all those who are suffering with cancer at this moment, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord Jesus, let your mercy flow upon all the broken families, Lord Jesus. Unite them together with the cord of your love, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, bless all the drunkards and the drug addicts. Bless them, Lord. Transform them into your likeness, Lord Jesus. Touch them, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ngan ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.